Ki nong tray masterol ki ba nakaleng kajela nekasngi kalay kendu yaw commissioner katanar labor Jagdish Chenani banyakren halor kajing hak bay day kajing siu ya katulap kajongki kata ka flow rate area nadu ubanay risaw arjar arpulay do unopra arjar arsaw rangkat kajing pentray kam ya ka basic daily allowance habakren bikinong to okobor u president jong kani kaseng uba ki pariat ula ong ba kaseng kala penlong ru e kejingelang padba haswa bikin leje kendu ya labor commissioner Liang gajongi ki all joint master workers labor union adin ba ngila khat kejingelang yang barok ki master tiki menne tagasngi la ban na boy na nang stain na barok tingila one kan government ro khat yangi ban yakaran namar ba halor gane ka benta ka ansi be ka floret ki area kabre ban trekam na dok strict october ajar pulai hado khat lakoi december ajar sa teba ka wai pat ka jing se ba de vda ka bare ban trekam jing strict october halor kine haden bagila ya kren baru commissioner jaga finance te kawan ka jing tha bangi ha ban kendo ka government lang ba le commissioner te kane ki pensai ngi menta ba hajinga day bar ka floret ka baju ti kam manchua haro ka kot ka strict october ajar khatra umentaw snam nagaliang ka government ka ong ba kanam bantay kam shu ya kan ka floret ka baday bantay kam naga 1 october ajar apulai hado neu december ajar saw kadaw baki ang makam bantay kam shu ka long tangane ba kam day banlong mandatory bakin penkeu ne ban ribai sia kaneka floret kalong gane halong kada waipat kada kalong ba ka vda da bar ki ban ribai penkeu katkum ka mar kador ki marbam jinga dai bat ki nongsngi ki masterol taki besi kane ka vda ki ong ba ka dor jong ki marbam hayewan katkum ki yo ka jubam na liang jong ka district sa ka state statistic jinga dai marbam ki ong ba ki marbam ka dor jong ka marbam ke lahir hajewan te nagata kada ki calculation jong ka government lang ba ka labor ki lab ba lada ki pendan kam pentrai kam ya ka vda jong ka strict october kumba jitrai menchua kan poi ba ka dor ka jingsiv ya ka mastrol kandang hir susu namar ki marbam ki lahir dor nakada ba ka gst ha ka babon ki marbam ka government kala panhir te nagata kada hagane jongka VDA jongka strict october bat kate ka floor rate ro kam amla chuban bantrai kam mantaus na tekan ne kate ka jinga karen te halor gane nagalenga jong ngila stick hi bani karen yo labor commissioner ba government kade ban ayeng inde ka jing tha namar bani karen na ka kten ngimla chuban snap man gapwa aino ka jing tha haden mi ayo egene ka jing tha nangta pat ngin sai parkhat ka ek sinjam te nagaleng jong labor commissioner jingdon ka jong joint labor commissioner kila aying ka assurance ba hagani ka tiyo banwan ginyo ka jingtha te nagaleng ka jong ila sim garai ba ngin sakhat ngin lum yaparo gi masterol ke badan hajala meghalaya hangne haslo ba hangta ngin pule ya kata ka jingtha bawan nakal labor department ba kanam save show ya kani ka floor rate ka bagatrai kam kat kum minimum wages act 1948 kadan ka jingtha yo le se hagis namban wan ro kanam ban tresho nagata ka daw ngi ong ai ka jingtha kata ka wai pat ka bangiya karen manta ka de ka jingkul mar manta baro ginong tre masterol khamtam ki te bela jankan ikasnem san prasnam namara ka leng ka state government ka pa ong ka yatho ba ki batrat dab ar san prasnem bi haban chong thai na nang tapan ngi nakaleng jong ngi ko union ngi ong pumnong in chang thai san bo phra namar nakaleng jong governor house name arjar khat khanda kila panmi ka wai ka order ka approve governor bagi master role ke dai ban chang thai dai ban palat ekan reference ne nang tapat ka wai patmi ka jing tho ba na personal department jang sarkar jilla hi ong basan phra ban chang kawai pat ka order ka long ba nagaleng jong ka welfare board ka badan for labor department mani rai kan labor commissioner ba ki masterol ki badan members hapo ka welfare board ki anda ki dam rip house nem kin yo ka jingse pisa by bam tanan tike don lightly ki snem ba hab sang thai ki masterol kawai rip house nem kin yo pisa by thai kawai pa ka state government ngong sanbo phra kawai par governor ong rip house
Tanah tak ada halor kan ni ngila ekran boleh berkomisiona ai ngi ka ai ka bade mensyong. Ba ha ka jo ka porong ngi kalpat na kaliang jongu banyet ongi ba yaki officers jong ki head of department na bara na do ka forest PWD PHE sericulture gini bara ba what am pen chong thaj ki master role hak san pras na nama country presence nem lo dan ba approve na governor andang iyo ka jing sai halor kan ni nang ta sapen chong thaj ya ki master role ha kata kas nem lo ai te kata ka dai ka jing keren ga jongi na lorang ta bang gidang resro menta jing dai badan kan ki department sericulture weaving ban handloom kine ki dan ki master role ki ba ai ba mia ki khniang india ma ki ai khniang giri ki skiben he isla bas ngau si ba menta habaro ka jalna kini ka agriculture weaving and handloom kim yo ya ka bisa ka bainong jong ki menta la kan jo yo new banai te na ka kan lor kan ning ila ekren ro ba ngimban seban kan le commissioner na mal ma ka tugas ngi we kan do ba commissioner secretary finance dr vijay ila reso ikane na martang kan ke department ka ba ay ki yo i ba government meghalaya ka pan slur ban tha ni jan ban mi re ki sai ban yo ka rendia kan ka tai eresel rai ba lai pat kinong trai master role ki ba pan he ki deng ban yo tu slabrian rai ki ne pat ki myo jing seo rai kita ki khneng hara ai pisa ba kin yo ba khna mi khneng ta halor kan ne ngi seo si ba kan ni ka ban jia pa agriculture ta weaving ba handloom ka jia man ausnam kada ba ki ombam dan fan nakaliang agriculture weaving ka ongkam dan fan tengi ya kan sa ki jing sa ka finance department kala issue ka order ba submit ki list jong ki master role ki badan ko ga department kastreng kan no ka jing seo khnang ba ga finance ba government kan ai bisa man another one slide banai tena kata kata kin yo man no banai nama ke master ke dai ki try jong kan ka kambat ki ba try is ano maki kumbalong po agriculture ta ngiga roughly kan dan po meghalaya kini po sauspa ne po sanspa ngon kini baro ka jalla ka kata iklampat yo jing seo nyaw banai ato kasim na ba kita ka jingong ba besim dan takafan kan siya ang iklam padiang bagam dan fan kadai ba ki officers ki iklam bantrai kami ya ka order na ka finance te halor kan ni ta ngi kran manne ekli ba commissioner ro bagli ba department ka de department bantrai na batang nong trai bala ndai tangi master role ki trai na ban baro nong trai bala jalla I know aga way ka order ki way ki ba dei hok ki ban pantrai kam na dok shuti ban yo khon namar ki master role kim yo shuti manta I know kata ai ki shuti ba ke biyon yo mat kan dan ka service rule na banta jong ki master role nang ta kan long streamline ya ka system jong ki master role namar kilaban po do 100,000 ngot thara po jalla megalia baro kalaban po ya baro I know gi tingin sa ai de written complaint ba dai ban pensita mi ke officers kibala ben le to mat kum kene ka jing try ya ki master of agriculture at kum joro ki dan po PHE ro ki ba hado manta itray master role tamba kajing mantoy naga sarkar hejing dai barka welfare board ka bakidan hok ki master role PHE panlong dakhat ban yo ikhat saw to di scheme kawai ni kita ba ki master role ki balong dakhat ang PHE kin sa yo ya ka by school ka government kan si by school sisinjisna takini ro ngila ya karan menta kasmi taka bakongsan menta nagaliang ga jongi ngin sa khot ya kajing kando lang jong baro ki master role kang gajalla kala ban long ha ni katiyo bakhaddo jong ni banai november hangta kan syauto ka ai kasenjam ka jongi lada ngi haban pha ngin ajing tho shagai kur megalia bakan pen interpret ya kan ni minimum wages act ne ngi haban pressure ya ga government haba phisa ya ngi manlo snu arsin jisna pan ke ka bainong manta usnem pat kumno pin tangga tai ko ya isiu ho ngi kali kadau tangga nehi bakador jong ki marbam haye wahat manta kila akhir dor katkum ka data bagi collect na ka po ka statistic ka kata ka CPI consumer index talor kan ni ki ang ladaki pan ki issue notification kan kata kalai ke master na markador jong ki marbam kala akhir kanong jong kir kala banhir kabainong kata ka daw ki ang ngimpat pentrekam